un giba amno dong igwa yu kubor ana jarat unru kabalif iga jingim kabalif iga jingim ai ngoi ublay kata haray ngaram krene ban yaro ipi ban shura jet haray ngaken mau yojo wong lera ka bahang ka basiro ha bakawan ngapa ni mabdang lombal gurku totrai haga jinga ilunti jong yaw nu snem ban yo pdiang ni ka pas ngat jong ko puro ni ha ban ya ni jinge lamba jong ko ji tho pao ka bangal yo iyo kadai ka ba ka ji shikri ka ha ban ya ya ka jinge ka ba shirkai la ban don ki ba ino na marbang yeng ha ka tisha longkum ka to khper ka ba itor khong longkum ka to khper ba don stangi wedi ibam le ni le harai ki chinge ha ba ki toy an bisbok an bisbok ya ka kendau na ka now what a shifting ha ba ka jiskri ka face ki problems ha ka chingim ka jongi how do snap yin sei ka do shibor ki problems na mar ngin ying ha ka ching shisha ngin ka do shibor ki chinge wat na lem jong ka barang wat na gi wai pat ki ching shigri ro ngin skendo shibor ki chinge on don shibor ki ba gran per sha yengi na mar ba gi ying ha ka ching shisha hanai nga kwa bang pi ki chinge ki ba gi face you know shifting na mar blue lepen I pau lagi wan toyo kalau ka sport yengi la ngi yeng scam ha ka calling ka jong play nothing an yeng scam ha ka calling ka jong play ko mga ong ping snem Mungkin balang, ada kan dia tangkap ministry. Walau orang keberi kau kom loro, ada yang scam anda. Nak ada orang yang pun, mano na playing chungi kita not dan yeng lang. Nak hot dia pihak yang pun, tong ini snok tilang. Haleluya. Walau nak yo iya shibon kita yang bagi kado, walau pejah kata, hanai ken mau yang kena kubur, ken mau yang kena kubur. Kabau blay ay nanang ipi kani por na do basdang jong snem u blay un ay gading haleluya ban ngin yo pdiang lo shbon ki chigur ku ki ba krautam ki ba krautam ki bangim la ya ka ban per perkat da ki jimut bru jong iro kin don ki chigur ku ki bangi krepan lo ngin yo pdiang lo snem tang ba pilong ready di em ban ya ye ki chinge